Te mynne me wan sha ni. Ngon bylla na. Bylla. Bylla sha ta. Te na bylla sngi ki kam jam katba ïoh na. Katba ïoh jam. Namar ong kumne la wei ma. Ka i ka jingïapher hapdeng ba duk bad ba riewspah. Oh. Tang ita me tip mo. Ba ngam tip kein ma kwah kylli na ma. Sa kum ita ruh. Te ba me tip kumta te hana da ka putri mo na ka bynta ba duk bad ba riewspah. Nga lei nga ïohsngew bha ba sha jingbylla me nang bha ban thaw putri. Ki paralok jong me hi ki ïathuh ïa nga ba me shu rwai me shu pynut. Biang ïa kumta ruh. Putri. Oh, putri. Me tip, haba ur u baduk baroh kin ïarkhie, haba ur pat u baheh spah baroh kin ïakhlieh. Lada kren u baduk ym don ba shah shkor. Hynrei lada kren pat u baheh spah baroh ki kheiñ kor. Haba ud u baduk kata ki nang pynrem. Hynrei haba ud pat u bariewspah baroh ki sngewlem. Te me trei sha dei. Lada bakla u baduk ki ong ba u leh khnang. Hynrei lada bakla pat u baheh spah, jinglong briew bym lah biang. Ka dei me ka dei te. Trei sha me te. Em me. Kane ka dei. Trei sha me. Ta me ta bisbut. Hynrei ngam da nang me haduh katta katta. Kine ki kata la me la nang sa kano pat me nang. La biang hi kata ruh. Ito man ta mer. Ka shibun lagi. Ta me. Ta me. Ta me khlaiñ. Biang hi. Ta. Lembak me ta. Ha.